pulit ka East Khasi Hills bad ka East Jaintia Hills ha ka step jong ka 13 tarik u Nailar, kiba la leit ban khynrai ka ïing sah jong u General Secretary barim jong ka seng Hynñiewtrep National Liberation Council, HNLC, u Bah Cheristerfield Thangkhiew, uba la pyndem wait ïalade ha khmat ka sorkar. Bad ha katei ka jingleit ban thwet ïa u, ki pulit ki la siat ïap noh ïa u da kaba kam ba ka don ka jingïaleh markylliang. Ha ka jingleit ban tih bniah kumno kane ka jingjia ka jia ha ka ïing sah u nongïalam barim ka HNLC kaba don ha Kynton Massar, la ïoh ban ïakren bad ki bahaïing naduh u para kynthup ruh ïa ka kurim jong u. La ïoh jingtip ba ki pulit ki poi ha katei ka ïing ha ka por kumba 3 baje mynstep, ba la shu sawa tang ki jingshah siat. Ki la ïathuh ba ha katei ka jingwan ki pulit, u nongïalam barim ka HNLC u khlem shym ïaleh pyrshah, hynrei ka dei tang ka kam leh donbor. Na ka liang ki bahaïing ki la ong, ki pulit ki la dei ban shu wan kem lada ki kwah ban kylli jingkylli, lada ki suba ba don kaei kaei sha lyndet. Ha kajuh ka por ki bahaïing ki la ïathuh ba mar ïa pyndep ïa katei ka kam, ki khun shynrang arngut, uba ar bad uba saw, kiba don lang ha katei ka por, bad u Bah Cheristerfield ki la shah rah noh bad haduh mynta kim tip ki don shaei. Ha kato ka jingjia ba mynne mynstep ka jia kumba lai duna, lai duna la shiteng kan. Lai duna la alam ta. Namar ngi don tini nga sah ni. Ban mih rung mih. Ngi ïohsngew khrum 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 khrum, mar kumta hi shu sawa dam. Shu sawa beit ba set dam. Hadien kato kane pat ngi i ba la rah noh hapoh stretcher kane i. Ka mut kata ka jingsiat kaba dei tang shisien ne ba? Tang shisien, tang shisien. Kam don ka jingïaleh ma? Em don jingïaleh, em don. Ïaleh kumno phim don i re. Kalau ba mih nga na tei, ngam shah nga tei lok i, kumno mih na tei kim shah te. Ni tei lok. Kine sah hapoh i lok, ini lok. Kine kim lah ban kiew shi jrong te. Kata kin, ba leh ba don bor te ngi bym don bor ngi leh kumno ba? Ba don bor leh kaba mon. Ngi bym don bor te ngim tip leh kam ïa u men tip ma. Tang ba ban shu wan ban shu siat beit te blei ym lah ban kren. Dei ki mut ban interrogation ruh wan misi misi ba don beit ha ïing. Blei da don kam ban wan shiteng snia. Ma u don beit ha ïing men jong nga. Plus u don kidney problem. Ka kpoh ruh la heh katne. Ka kjat ruh la sip katne. Un ïaid shaei um lah shuh. Don kidney problem ruh. Te kwah kylli jingkylli te wan misi u don beit ha ïing 24 hours don. Ka don kam ban wan shiteng snia to. Ki khun la rah arngut khun jong i. Bapli kita ruh bym tip ka bynta innocent. Ba ar bad ba saw. Bas ba ki thiah lang shi jrong bad i. Ngam tip ki don shano ruh. Haduh mynta. Men jong nga ruh ngam tip ki buh shaei, kita arngut ruh ngam tip. At least nga kwah ba kin pyllait ïa itu khyllung ka nga. Balei kin kem ïa khyllung? Innocent ma ki. Pyllait ïa itu khyllung. Kito kim don ei ruh em, bapli um don kpa baroh shi mynshuwa, pat wan shane um don. Ki long innocent, kim ju mih tang surok ruh. Balei ban rah ïa ki? Tang ba ma ïoh ki shu sympat kulmar, ïoh shu bom pynphla jubor kata te ngam sngewtynnat re. Ïoh shu bom shu tied pynphla jubor kata te ngan ym ïahap re. Kata te. Ha khmat u briew na khmat U Blei ruh. Un sa ai bishar. Nga kum u para nga shim beit ka dei ka pre-plan. Pre-plan. Balei kin wan shiteng snia? U briew ba don beit ha ïing. Plus u don jingpang jingstem ha met, kidneys problem. Bad mynta mynstep mynta ka jingjia long dang ïoh thiah ngai ngai mynta mo. Te ïohsngew ba shu ba khrum khram na mut ki nongtuh kan. Te na mut nongtuh. Te kine ki khun jong nga ruh long ki khun jong ki don saw ngut kiba thiah shane shapoh. Te mynta ki sawa beit mynta khrum khrum. Te hadien nga mareh beit nga kyrsiew i khun nga mareh shalor kim shah re. Te ïohsngew ba riew beit daiñ mynta nga shu ba hala shu ba len ïa dei ba len ïa ruh khun ne dei mano ruh ym tip mo. Te ïohsngew ba hala beit daiñ kim shah pat ban kiew shapoh, shalor ruh. Hooid jingsiat kuli. Tang shisien ïohsngew. Ki la shah rah, ïa ki ruh la shah rah lang. Kin rah leh ïa u ïa ki, ma ki lei kim tip ei ei, uwei lei ba bylla security hangne hu dei tang security. Sa bym ju leit hi ra shaei shaei ruh ba shu kut tang na jingbylla ha ïing, ba ha dukan tang kumta hi. Te uwei ruh ba trei sha shapoh Riangdo, trei sha Riangdo shu wan shuti mynta. Trei hai? Hapoh office veterinary ha Riangdo. Te u shu wan shuti mynta. Em, shah ra. Em ïong wat rung. Shong beit shane kim shah rung ra. Nga kylli kein ki ong hana em, ym long rung ki ong beit mynta. Haduh mynta ruh pat shah te. Haduh mynta ruh pat shah. Haduh mynta ruh pat shah. Te nga kylli i khun jong nga, nga ong nga kwah peit ïa ki khun mo. Nga kwah peit i khun em shah ra. Mynta na ka liang jong ka HYC Mawlai Circle ngi la wan hangne ha ïing jong i Bah Cheristerfield Thangkhiew ban wan ban sngewlem ïa ka jingjia kaba la jia kyndit mynne ka step kumba 3 baje ei ha por Kemdum. Ïa ka jingjia kaba ngi la ïoh jingtip lyngba ki marjan marpa ïa kata ka jingdon ka fake encounter hapoh ka ïing ka jong i hangne. Te na liang jong ngi kum ka HYC Mawlai Circle ngi wan da kaba sngewlem bad ngi wan ban pynrem jur ïa kaei kaba la jia mynta ka step. Namar ba kumba phi tip hi, kane ka jingwan ngi lah ban ong ka lei ka jingwan leh riewkhlaw, ka jingwan khaw pud jong kita ki briew ka Meghalaya Police. Artylli ki district jong ki police department ki la wan tang namta jong Bah Cheristerfield Thangkhiew. Plus kata kumba ngi tip marjan marpa nangne na Mawlai Mawlai, ngi tip ba une u rangbah u la dep wan pyndem wait ha ki khyndiat snem la dep, bad ngi tip ruh ba u don ka jingpang kidneys. Ngi tip ba ki kjat jong u tang ban ïaid kim da kham um khlaiñ shuh, khlaiñ mynshuwa, ka kpoh la siep. Te kum u paralok uba ngi la sdang ban ïadei ka jinglong paralok naduh ba la wan mo ban ïa involve bad ki imlang sahlang. Ngi ju ïaleit ngi ju wan na ka por sha ka por bad i, khamtam ha ki program jong ka kynhun ruh i la ju don ryngkat bad ngi. Te ngi sngew ba kane ka jingkhlad lane ka jingshah shim noh kyndit kynsan ïa ka mynsiem lane ïa ka jingim jong u, nga sngew ka la long ka jingduh kaba khraw ïa ngi namar ba kumba long hi u briew u la kwah ban ïa im biang shisien bad ki imlang sahlang, ban ïa trei, ban ïa kit ïa bah ïa ki khia ki shon jong ri jaitbynriew bad ban ïa don bynta ki kam kiba pher pher. Te na ka liang jong nga kum u nongïalam jong HYC Mawlai Circle, te nga pynpaw ka jingpynrem jur namar ha ka jingshisha lada na ka liang jong ki bor ka aiñ ki suba ba u don bynta lane u leh kino kino ki kam, balei ym wan mynsngi mynshai. Kane ka dei ka jingkylli kaba ngi kwah ban buh. Bad kaba ar, kumba phi tip hi, ka jingwan khamtam ynda dei ka por ba dang kynoi thiah, nga sngew ba kam dei ka jingwan, nga sngew ba ka don ka plan aïu re aïu shalyndet. Te na ka liang jong ngi, ngi sngew ban ong ba lada phi leit wad ïa u briew, lada uno uno uba phi suba u dei u riew u la leh ïa ki kam sniew, wan ha kaba shit ba shai ka sngi. Khamtam kumba phi tip u sah hi hangne, um dei ba u sah sha kiwei pat ki jaka. Bad kaba ar nga sngew ban ong ba kane ka jingleh la long kumba leit wad mrad ha khlaw ha ka por ba dang kynoi thiah ki mrad, ïoh ban leit siat ban pynïap katba wan. Hynrei kane ka jingwan ka jong ki hangne la long la pynïasiem ïa u briew kum mrad. Te ka la ktah ïa ka humanitarian ground mo, on humanitarian ground ka la ktah shisha. Te ngi na ka liang jong kynhun ngi sngewstieng sngewsyier. Namar jingshisha ngi peit ïa ka police department lane ki briew jong ka law and order kumta ki briew ba peit ïa ka shongsuk shongshngaiñ lane ngin sngewjan ka jingïadei bad ki. Hynrei kane ka jingwan leh ka jong ki kumne nga sngew ka la ktah ïa kata ka jingshongsyier jong ki marjan ki marpa la ktah. Bad khamtam ruh jong ngi u paidbah ba bun balang. Te ngi kyntu ba kum kine kiei kiei kin ym dei shuh ban jia bad nga sngew ban ong ba donkam ban pynlong ka inquiry kaba independent inquiry ïa kaba kum kine ki jingjia. Namar ban tip, namar ka jingkynnoh kumba ngi la i ha ki lad pathai khubor mynne dang step, ngi i ba la kynnoh ba une u rangbah hana u rah tari. Mutdur phi, ka tari u briew uba la don ha ka met kaba pang ba shitom bad ki briew kiba don ki atiar lane ki weapons kiba biang. Phin shu shim noh ka jingim jong u, phim lah shuh ban ïakhun. Phi la pyntbit lyngba ki force kiba pher pher. Te ha jingshisha phi dei ban kem easily ban kem da ka suk ïa une u briew lane u rangbah lane katkum ka jingong ruh ka jingwan jong ki, ki la surround la bad ki la kyndar ïing kumba kyndar ha ki por lehnoh mynshuwa. Te jingshisha la phi wan lyngba ka ïing lane ki lok ki khun wan da ka lynti kaba jai jai lehse kan long da kumwei pat. Te na liang jong ngi hi ngi pynrem jur shisien ïa kaba kumne ka jingjia bad ngim kwah shuh ban i na ka liang jong ka HYC ïa kumne ka jingwan leh, wan siat im im peit peit khamtam ha ka jingkynoi jong ka step ka dang bang thiah ba kan wan jia biang hapoh u doh u snam jong ngi. Ngi jingshisha ngi khmih lynti ba ka encounter ka dei ban don. Mo kumba ngi i mynta ka jia pud ka jia sam hapdeng ki state kiba marjan jong ngi, ki state bapher bapher bad ka Assam. Kiwei ki pulit ki encounter para pulit. Kata kein lehse ngi lah ban ong ba ngin thap kti lane ngin pyrto ïa ka rukom treikam. Hynrei mynta ba phim ïoh ban ïasiat hapoh border, phin wan siat ïa u briew haba thiah lane ha ka por ba u dang kynoi. Te ka long kaei kaei kaba sngewsih bad ngi pynrem jur na ka liang jong ngi kum ka kynhun HYC. Na ka liang jong ngi kumba ngi tip mynta, nalor ba la rah ïa kata ka met ïap brought dead hapoh hospital, ngi sngewsih ba ki khun jong ki arngut mynta la rah lang. Te ngi kwah ban kyntu bad ban ong, kine ki khun bapli ki dei innocent. Don pdeng jong ki ba la trei, te don pdeng jong ki kiba shu bylla sngi security. Te ngi kwah ba na ka liang jong police ka dei ban pyllait ïa kine khlem kano kano ka jingteh ka jingkhum kyndon. Te kane ka jingkyrpad na ka liang jong ngi khnang ba kine ki khun kin ïoh ban leh pyndep burom kaba khatduh ïa la u kpa uba ïeit jong ki.